sotti. La biang tang mar ka, la biang tang mar ka, la biang tang mar ka, ba kan kha ïa U Blei hi. U Blei u la bam da u Arthaniel hi. Ban ai ka khubor ban khublei ko Mari. Khublei ko Mari, kaba da jingaiei. Khublei ko Mari, kaba da jingaiei. La pha la kyrkhu, ïa pha la kyrkhu, ïa pha la kyrkhu, na shapdeng ki kynthei. Bad pha ko Mari, U Trai hi u la don. Ha kmie ka shakri, nga aiti la ka mon. Nangta ki ïaroh, ki kyrkhu, ki bynriew. Nangta ki ïaroh, ki kyrkhu, ki bynriew. Khublei ma nga ruh, khublei ma nga ruh, khublei ma nga ruh, ngan burom ngan kyntiew. Sngap aïu. Itu wa daw chim bynta ka jingduwai ruh ngi, sngewbha ïa psiah ni kamra. Wa daw chong pada ma ke u song la ïa tam notice. Ko mynta ngin duwai ïa u Rosary bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Ko Blei, to wan ban ïarap ïa ngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. To shad kmen ko sngim ka bneng ban ïohi. Haleluia. Ko lumi pat ha ka burom na u maw jingtep. Haleluia. To shad kmen bad to sngewbha ko Maria Theisotti. Haleluia. To ngin ïa duwai, duwai lang. A Blei, uba da ka jingmihpat u Khun jong me, u Trai jong ngi U Jisu Khrist, me la sngewbha ban pyndap ïa ka pyrthei da ka jingkmen. Duwai ngi kyrpad ïa me, ngin ïoh pdiang ïa kata ka jingkmen jong ka jingim bymjukut. Da ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti, ka kmie jong u, ka U Jisu Khrist u Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ko Blei, to wan ban ïarap ïa ngi. Ka jingphla jingngeit ki apostol. Nga ngeit ha U Blei Kpa Bymjukut baroh, Nongthaw ka bneng bad ka pyrthei, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la shah la ring hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ka ryngkang ka jong ngi, kumba ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Na ka bynta ka jingaiei jong ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. Khublei ko Maria. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, pyllait ïa ngi na ka jingdujok, ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam da ka jingïalam jingisynei jong me. Ki jingmaïa ka jingsngewsih. Ha ka jingmaïa kaba nyngkong, to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingduwai bad ka jingbisa U Jisu ha ka kper Gethsemane. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long ka khuid ka kyrteng jong me. Ka wan ka hima jong me, ka long ka mon ka jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba ïeit ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, pyllait ïa ngi na ka jingdujok, ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam ïa ka jingïarap jingisynei jong me. Laudate, Laudate, Laudate Maria. Laudate, Laudate, Laudate Maria. Jingmaya kaba ar, to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingsympat ïa U Jisu ha u paia. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Ka wan ka hima jong me, ka long ka mon ka jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba la isynei ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu sa u kot jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu sa u kot jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu sa u kot jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu sa u kot jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu sa u kot jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu sa u kot jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu sa u kot jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa sa u kot jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa sa u kot jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa sa u kot jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, pyllait ïa ngi na ka jingdijok, ïalam ïa ki mynsiem baroh khamtam ïa ki donkam ïa ka jingïaseng jong ngi. Jingmaya kaba lai, to ngin ïa pyrkhat bad puson shaphang ka jingpynphong pynsangeh shiah ïa U Jisu. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon ka jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba la isynei ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa sa u kot jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa sa u kot jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding kjut, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa ki duk kiba donkam ïa ka jingïarap jingisynei jong me. Ka jingmyntoi kaba saw, to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingbah U Jisu ïa ka diengphna sha Kalbari. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng ka jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon ka jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang ki jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu sha u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ba da ka jingai ei Trai, kumba pha la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, la kyrkhu soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba da ka jingai ei Trai, kumba pha la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, la kyrkhu soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumta barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka jingbajok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng. Jingmaya kaba san, to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingsahnarphna bad ka jingïap U Jisu halor u dum Kalbari. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long ka khuid ka jong me, ka wan ka hima jong me, ka long ka mon ka jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang ki jong ngi, kumba ngi ïa map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, la kyrkhu soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. La kyrkhu soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumta barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng. Khublei ko Syiem. Ko Kmie ka jingisynei, ka jingim, ka jingshai, ka jingkyrmen jong ngi. Khublei ïa pha. Maria Theisotti ba sbun ba jemnud. Ka litani jong ka Maria Theisotti. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap isynei ïa ngi. Ko Khrist to sngap isynei ïa ngi. Ko Blei u Kpa na bneng. To isynei ïa ngi. Ko Blei u Khun Nongpynim ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ko Blei u Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi. Ko Trinity Bakhuid, uwei U Blei. To isynei ïa ngi. Ko Maria Bakhuid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Nongkhablei Bakhuid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti Bakhuid ki Theisotti. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Khrist. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka Balang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingaiei U Blei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngur tam. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sot ti tam. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bym lah pynjot. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bym lah pynsniew. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngew ïeit. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngew phylla. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingai buit babha. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie u Nongthaw. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie u Nongpynim. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba stad tam. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba don burom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba don nam. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba don bor. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba sbun. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba ïaineh. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko ïit khmih ka hok. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko khet ka jingstad. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko daw ka jingkmen jong ngi. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingdiang mynsiem. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingdiang ba sngew burom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingdiang babha eh ka jingriewblei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko tiew kulap mynsiem. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko mot u Dabid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko mot bniat hati. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko ïing ksiar. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko synduk ka jutang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkhang bneng. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko lur shai. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkoit kiba pang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jakari ki nongpop. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingtngen kiba sngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongïarap ki Khristan. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki angel. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki patriak. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki nongïathuhlypa. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki apostol. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki martir. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki nongphla. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki theisotti. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki riewkhuid baroh. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ba la pun khlem pop tynrai. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ba la shim noh sha bneng. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem u Rosary bakhuid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ka jingsuk. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Khun langbrot U Blei ba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To map ïa ngi, ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To sngap isynei ïa ngi, ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ngi ïaphet rieh hapoh ka jingïada jong pha ko Nongkhablei bakhuid, ba kyntait ka jingkyrpad jong ngi ha ka jingshitom. Hynrei to pyllait ïa ngi baroh na ki jingsniew baroh. Ko Theisotti ba don burom bad ba la kyrkhu. To duwai na ka bynta jong ngi ko Nongkhablei bakhuid. A Blei Kynrad, ngi kyrpad, to ai ïa ngi ki shakri jong me ïa ka jingkoit jingkhiah ba ïaineh jong ka Mynsiem Bakynrad, ïa ka jingïasah ka don burom jong ka Maria ba ïasah ha Theisotti, ban lait na ka jingsngewsih ba mynta, bad ban ïoh bad ka jingkmen ba bymjukut, ha U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To kynmaw, Maria Theisotti ba sngewthuh, bym pat ïohsngew mano mano ruh ba pha la ïeit noh ïa uno uno u kyrtli ïa la ki jingshaniah ha pha. Ba ka jingïarap jong pha, bad ba kyrpad ïa ka jingduwai lem jong pha, ngi da kajuh ka jingshaniah ngi phet sha pha, ko Theisotti ki theisotti baroh, ko Kmie. Ngi wan sha pha, ngi ïeng bad ngi ud ha khmat jong pha, ngi ki nongpop, ko Kmie jong ka ktien bymjukut. Ba kyntait ka ktien jong ngi, hynrei shah shkor ïa ngi da kaba sbun, bad to sngap isynei ïa ngi. Ka jingaiti ha ka Maria ka nongïarap ki Khristan. Ko Maria bakhuid tam, ka nongïarap ki Khristan, ngi aiti lut ïa lade ha pha, ngi aiti ïa ka jingmut jingkyrpad, ïa ka dohnud bad ka jingkwah jingkap baroh, ïa ka met tang bad ki kam jingkap baroh, ngi aiti ïa pha met bad mynsiem, ban ym lah ban shakri hok ïa u Jisu kumba pha la leh. To kdup ïa ngi baroh hapoh ka thapniang jong ka jingsumar sukher jong pha. Lada phi don ma ngi mano mano ruh uban ïehnoh ïa ka jingïeit jong pha, Trai, ha ka jingpynshoi ngin kloi ban phet shata da ka jingshaniah. Trai, bad da kaba puson ïa ka ktien bad ka nam bakhuid jong pha, ngin khlaiñ met ïa u mynsiem, ngin leh pyrshah ïa ka nongshun mynsiem jong ngi. Khnang ba ngin ym long kiba bit ban long ban pansngiat ïa ka kordor jong pha. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba khraw bor bad ba isynei, uba la ai ïa ka Maria Theisotti ban long ka nongïada jong ki Khristan, to ai ba ngi kiba ïoh jingkyrshan da kane ka jingïada, ngin tur shaphrang ha ka jingleh jong ka jingim bad ngin jop thiaw ïa u bymman ha tmier ka jingïap, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To, ha kane ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Sngewbha shong. Ha kane ka por, ïa nguh ïa U Blei Trai Kynrad, ri wi ïa chait ïa kiad, wa ri ïoh ïa man ïa kane ka jingduwai ri. Khamtam ïa kane ka sngi, ïa U Blei, ïa u Phadar yong i, wa wan i mass ïa kane ka sngi. Mass kamjooh la ïa kine ki tre yung, u pdiang ïa kane ka mass. Ïa U Blei ban kyrkhu kyrdoh ïa ka yung ka sem yong phi, bad pdiang burom ïa ki rangbah balang, ki bei balang, ki man pa, ki man bei, ki roi ki lok, ki khon khian ki yong i, ki ïoh shim bynta ha kane ka jingwar sri. Kane ka por u i ha sendam ïa i Phadar, i pan sendam. Jaka jaka ba ma em, jaka ba ma bynïang ba jaka ba jaka ba ma jaka ba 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 jaka ba ba. Tyrwa sdang jaka mas, kada kena tyrwa. Shim ka number 337. Number 337. 337. Wai tang shit khon. Nga wan ban nguh bad ban mane, U Trai U Blei jong nga. To ai kan long katkum ka mon jong me, A Trai halor jong nga. Mon jong me ka mon jong nga kan long, lada me mon to ai kan long. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei U Kpa, lem jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ka ïing ka sem, ba kong khun. Te balang jong ngi, chairman, secretary, bad baroh ki balang, te balang, ki paid U Blei. Wa ka eke bei tynat, ki dang teng koit, mas kumne sha ki briew. Te ki pule ki nyngkong mynta ka jingdei ka sir sngap. Man la ka sngi, start ki nyngkong, ka la mas, aye, mar ka por dang khyndiat, bad, empat la dei mynne. Ka long ka eke jingkyrkhu ïa ki ba, mas ka dei, isi isi, wan ka dei jingkyrkhu, ka jingkyrkhu ïa phi ïa nga, pa ïa Blei, ïa lem lam ta ka dei. Nga ïa Blei, ka kam ba ïa leh, ba shi sngi. Shi sngi ïa bun kam, ka jong ka jong, kyrkhu ïa ba haduh, ka jong shi sngi, ka la shi por ïa ka, ban, ka kut ïa ka dei ka sngi, ka pynlong lem ka mas ka, ka ki, ka nga, ïa ai nguh ïa Blei, ba ngi pan jingkyrkhu ïa. Na U Blei, na ka bynta ïa Blei, ka bynta ka sien sien, ka bynta ka dei ka sien ba asha ba, ka dei ka dei U Blei jong ngi. Ka dei ka dei jong ngi ka jong ngi. Ka khnang ba, kata ka jingleh jong ngi kaba U Blei pdiang, ngi sa pynlong to ngi, na U Blei. Ka don kiei kiei ha ka dei ka sngi kiba ngi pynmong ïa U Blei, pynmong ïa ki briew, pynmong ïa U Blei. Kum ki briew ba pynda don beit. Te na shu phylla ba phi don kum kita, ngi kam ka long jingpynlap jong ngi. Te sap jong ngi sap. I kubur ba ngi dei ki nongpop, te namar kata nga khot ïa ka choir, kan rwai paidbah, hap lei ïa rwai ka burom. Sa kre dong ngi rwai ka burom ba ki dei rwai kum pula. Ka number 345 bad 346. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u bam, ko Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u bam, ko Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Burom U Blei shajrong bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïa ïaroh ïa phi, ngi nang ban ngi mane, ngi ai kyndon burom bad ngi sngewnguh ïa phi, bad ngi sngewnguh ïa phi. Ko Trai U Blei shimbneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to kit ba jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba hap tam, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. Amen. Hadien kito ki artylli ki jingrwai ba sngewtynnat, ba tang ka jingwan jong phi ka la ban kmen ïa U Blei, wan ban ai nguh ai dem ha U Blei, mynta ka jingkyrkhu ba bun, ngi la ïoh kum ka kynhun, kum ki toit, kum ki riewshimet. Ngi duwai kane ka mar bakhuid, ka pynlong ka mar jong ka Maria, kmie jong ngi. Ta ka kyrkhu ka doh ïa ngi. Phi tip hi ka bor jong ka kmie. Phi ba long ki kmie, phi tip ka dohnud ka mynsiem jong phi, ha ki khun ki kti, ka ïing ka sem. Duwai na ka bynta jong phi baroh khoit, duwai kyrpang na ka bynta kane ka ïing ka sem, kane ka ïing ka sem don bok shisha, ba ngi ïoh kane ka Mass, pynlong Jisu kan don ha kane ka ïing jong phi. To ngin ïa duwai. O Blei ba isynei, me ba sbun, me ba long ba sbun ba ba ïeit ïa ngi ki briew, ka jaitbynriew baroh kawei. La jied kyrpang ïa ka Maria ba long ka nongtrei ryngkat jong me, ba pynim ïa ka pyrthei ba pop, ba ïalam ïa ka sha ka lynti jong ka hok. Ai ngi ka dong jong ngi mynta ka miet ka siem sngi jong ngi. Pynlong ïa kane ka Mass lyngba ka jingsailam jong ka Maria, kan ïa sailam na ka bynta jong ngi, kan ai ïa ngi ka jingaiei ba ngi donkam met bad mynsiem. Ngi pan ïa kane U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me. Ma me uba im bad ba synshar lem bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol. Ki la pynleit por ha ka jinghikai jong ki apostol, bad ha ka jingïasyllok, ha ka jingïakdiah kpu, bad ha ka jingduwai. Ki apostol ki la leh kumba ki kam phylla bad ki dak ki shin. Bad kane ka la pynsngew phiang ïa ki briew baroh. Baroh ki riewngeit ki la ïasoh lang bad ki la ïaleh lang ïa kiei kiei ba ki don. Ki la die ïa la ki khyndew ki shyiap bad ïa ki mar ki mata. Bad ki la ïasam ïa ka pisa kaba mih hapdeng para ma ki. Katkum ka jingdonkam jong uwei pa uwei. Man la ka sngi ki ïakynduh lang ha ka tempel bad ki la pynlong ïa ka jingkdiah kpu ha man la ki thliew ïing. Ki la ïabam da ki dohnud kiba kmen bad ba sngewrit, da kaba ïaroh artat ïa U Blei. Ki briew baroh ki la sngewbha eh ïa ki. Bad man la ka sngi ki nang bun nang bun kito kiba ïa ïoh jingpynim. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Ka Salm 57, ka nombar 743. Ka nombar 743. Ka antiphon ba nyngkong, duwai ki dkhot ba 9 ba 11. Sngewbha ïeng. Ka dohnud jong nga ka ïaroh, pyndonburom ïa U Trai. Ka mynsiem jong nga ka shait kmen ha U Blei Nongpynim jong nga. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Khubor Babha katkum u Lukas Bakhuid. Ka Ym slem hadien ka Maria ka la khreh ka la khrum bad ka la leit. Ha u bnai ba hynriew jong ka jingpun ka Elisabet, U Blei u la phah ïa u angel Gabriel sha ka shnong ha Galilea kaba kyrteng Nasaret. La rah khubor sha kawei ka theisotti ban ïateh ktien bad uwei u briew uba kyrteng u Joseph na ka jait u Dabid. Ka kyrteng jong kata ka samla ka la long ka Maria. Uta u angel u la wan sha ka bad u la ong, Khublei, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad phi, la kyrkhu ïa phi hapdeng ki kynthei baroh. Ka Maria ka khuslai jingmut ïa kata ka jingkhublei u angel bad ka la lyngngoh ngaiñ. Ka mut aïu kata ka jingkhublei jong u? U angel u la ong ha ka, Ko Maria, wat sheptieng, Blei u la khmih ïeit ïa phi. Phin sa pun khun bad phin sa kha u khun bad phin ai kyrteng u Jisu ïa u. Un sa long uba khraw bad yn khot ïa u u Khun jong uba ha khlieh tam. U Trai U Blei un ai ha u ïa ka khep syiem u Dabid u kpa jong u. Un sa long u syiem halor ka ïing u Jakob shi junom. Bad ka hima jong u kan ym don jingkut shuh. Ka Maria ka la ong ha u angel, He, nga long tang ka theisotti, kumno keiñ kane ka lah ban long? Angel u la jubab, U Mynsiem Bakhuid un sa hiar halor jong phi, bad ka bor jong uba ha khlieh tam kan sa kah syrngiew ïa phi. Na kane ka daw, ïa uta uba yn kha na phi yn khot u Khun U Blei. Ha khmih, ka kur jong phi ka Elisabet, ïa kaba la ñiew ba ka long kaba lyngkhi, mynta ka la pun ïa u khun shynrang la 6 bnai, wat la ha ka jinglong tymmen. Namar ym don ei ei kaba U Blei um lah ban leh. Ka Maria ka la phai ktien, ka ong, Nga long ka shakri jong U Trai, ai kan urlong kat kumba phi la ong. Mar kumta u angel u la leit noh. Ka Gospel jong U Trai. Lada ka jingkmen ban ïa phi, ïa phi, jingkmen kaba ngi pynlong ka Mass ha ki dong. Don ki dong ba ong ngi pynlong beit tang kawei. Ha ïing mane nam ïoh ïing, ring ban bok ïoh ïing. Biang jingkong beit ba la sngewbha ïa ngi, la pynlong ïa kane ka Mass ha kyrteng jong Maria. Long ha ïing jong ki para bangeit jong ngi. Ka sha jingpule tang lynnong Kam ki Apostol, lynnong ba 2, lynnong ba 2, 42, 47. Man la ka sngi ngi stad ban nyngkong ryngkat ki apostol. La apostol ki batai ktien kaba nga batai phi hadien ka jingpule, kata pynbor ka jingkdiah kpu. Ha kata ka por ka jingkdiah kpu. Tang ka jingkdiah ka mat. Long sha jingkdiah kpu, bad ka jingkdiah. Sha ban kdiah, don pa ka jingkdiah kñia, kdiah ka sa ban ai, ka paidbah. Tang ka por, la ka por. Te ka long te ei te bei. Te balei ngi pynlong ka Mass ha ka Maria? Ngi tip ïa ka bor jong ka Maria. Ka jingpule hi tang na sien. U Blei u burom ïa ka. Gospel Lukas, na ba nyngkong 26 29. Blei ba dap jong ngi. Jingrwai ban khublei, khublei, khublei ki duwai mo. Ka san ka ki khublei Maria, ko khublei khublei. Ki dei u angel hi u la khublei ïa ka, kaba la ka jingpynat sa khyndiat dei mo. Ko Maria, ko ki duwai da bynta jong ki nongpop mynta ha ka por ka jingïap. Dei ta. Pule nga la kum bakla ka dei bynta ma pule. Te la jingïoh ka Elisabeth re ka dei kaba nga mut kane, kum ki briew khmat. Te i leit sha ka, te ka jingpule ba nga ong, i leit jingïoh ka Maria ka Elisabeth. Ka Elisabeth ka khublei ka Maria, re khublei phi ba dap ka jingïeit. Kumno nga kat ka phi U Blei te nga don bok palat, kan ban jingïoh ïa nga. Te nga jingthoh ka khuid. ka burom ïa ka Maria. Ha ka jutang ba thymmai. Tang don kiwei ka por kam sah. Jutang barim, ha Genesis, haba hap pop Adam bad ka Eve, U Blei u ong tang kawei. Sa phah ïa uwei u khun, ban kha ïa kawei ka briew, ka Felicity, ka bor jong uta u, ba ïoh rat ka bor jong u Satan. Ka mut, kawei ka briew ban kha ïa ka Maria, ban ïa jutang ba thymmai jong u Satan, sa ba kut kitab, sa ba tau, ka sa phah ka jingkhraw ka Maria. Ka jingkhraw ka Maria ba ban hi pynshong bad phi kine. Ka kane ka gospel. Jingkhraw jong ka Maria ka dei kane. Atylli. Atylli, ba ngi dei ban ïoh. Ka kong, shi trei lang sha ka bad U Blei. Tang angel ong Maria, Blei u ibit ïa phi. Ibit ïa phi, pynjied ïa phi. La phi ong katba ong, ibit ïa phi. Phi kloi. Tang sha nang tang ka kumno ka lah ban long. Da batai angel ai ka. Ada ka long kumta la kloi. I accept it. Thy will be done. Ka long kumba phi kwah phi. Ki trei katba Blei jong ka ba para bangeit. Ba ka pyrthei ka sniew mynta phi tip. Ki briew kim trei shuh bad U Blei te. Ki trei tang ban, tang para, tang ha lade, tang bad ki briew, ki trei teng teng kim long ki trei kiba kwah U Blei. Ki jingkhraw Maria, ka dei ki jingtrei ryngkat bad U Blei. Naduh ka sngi ba ka pdiang haduh Kalbari. Ki jingtrei jong ka. Te haduh Kalbari. Kat kito ki jingeh ba U Jisu ki kyntu kam shym la pdiang, kam shym la ong o kumne o kumtai. In yourself Bible. Nga tharai kam shym la pdiang. Haduh ka sngi ka tep Jisu mo, ka leit sha lum jingtep. Ha trai Kalbari. Mo, ka don ha trai Kalbari ka don Maria, kaba mut ka ïaineh ha ka jingïatrei ryngkat U Blei. Na ka bynta kaba ïakut kos. Na ka bynta kaba ïakut kos kaba. Ba khot ïa phi ïa nga ruh. Blei ïaroh ïa phi. Ba kong phi trei ryngkat bad ka siem siem ka dong. Ba ai ïing sam dong ha ïing phi dong phi trei dong bad balei em, why not? Te ka jingtrei ryngkat jong phi, ka ai jingtrei ryngkat kine ki paid ki ba phi. Ba kam dei tang kata, nga tharai kat dei ngi duwai wei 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 ngi duwai phi, ïoh jingkata. Kane ka jingkhraw ka Maria. Ka jingkhraw ka Maria, ka dei ka jingtrei ryngkat bad U Blei. Ïa kaba ngi dei ban hikai ma ngi ruh ngi long ki Khristan. Ngan shu kyrsiew ba ngi long Khristan, ngi dei ban trei bad U Blei haduh da khang ar tylli ki khmat. Ïa kiba bun kim ïaineh ne. Tang shipor ka thait. Hi, shi trei ryngkat donkam ba dang ïa trei ryngkat bad U Blei, ïa trei ryngkat bad ki para briew. Tang shi trei ryngkat para briew kam long shuh. Ym dei ba ka beiñ phi i, pat shi ba i. Ka trei la phi tang shipor. Phi ngam ïaineh. Ïa long shi kurim ka dei shi trei ryngkat. Ba namar phi trei ryngkat ïoh ki khun. Namar ngi trei ryngkat bha ka ïing. Namar trei ryngkat phi ïarap ïa nga, phi ïarap, nga ïarap ïa phi. Haduh ba kut phi, namar kata shi kai ka kong ngam kren slem. Shi khraw ka Maria, balei ngi pynlong Mass, balei ngi duwai, sorry, mynta u bnai May, bnai October duwai, namar kane. Ka shi khraw shi kai. Blei u ïa ka, ba ka long ka briew kaba ïatrei ryngkat. Shi kai mo ko. Namar kata para bangeit, to ïatrei ryngkat bad U Blei. To U Blei u pan ïa ei ïa phi. Kane ka jingwan jong phi shi ka ma ka jingpan U Blei. Ïa ngi leit Mass, ïa ngi leit Mass, pa, ko ba ngi leit, kan ki ba leit. Ka mut kim trei, kim trei, kim trei, kim poi pyrkhat ba U Blei u khot ïa nga ban ïatrei ryngkat. Kata ban sik ban ïatrei ryngkat bad ki para briew. Para briew, ki para briew ruh. Ki don ki briew ba ïa phi ïa nga, sa ba Blei ïa nga. Ban leit sa, ïa leit ïang bad nga sa, tharai ong ïa Maria. Ngam don ko. To, ngam leit. Ngam leit, kata ïatrei ryngkat. Pai, ïatrei ryngkat, kata ïa kut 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 kam kam. Ïa ïaroh ïa phi ka kum ka siem siem, kum ka dong phi ïatrei ryngkat, ïa poi sane. Hapoh ka sien lam phi trei balang. Te jong ngi trei. Balang, sano ka balang. Pakai karo, nga ïaroh ïa ka Blei phi, phi trei ryngkat bad parish phi trei balang. Ta, biang ko siem siem. Kaba ngi khraw. Ka sngewthuh ïa ka jingong Jisu. Na Gospel jong Mathaios lynnong 28. Phi kynmaw kito ki arngut shipara. Ka mih ki ïalam ïa ki. Ïa Jisu. Kylli Jisu, phi kwah aïu kong? Kong, Jisu, nga kwah une u khun jong nga, ba une, kin shong sha ka dieng sha ka mon jong nga. Ka leh request, ka leh recommendation. Te ka ba, ka juk te ba ka, ngi se ki briew ba, ïarap lem se, ba, ïarap. Ka lem se, oh, ka khynnah jong ngi ki ïa nursing. Nursing ha Nazareth. Pynkynmaw ba batai ïa ka bag. Kren bag. Te ba last minute, te nga pat ïoh form re, mynta ka poi thap form, nga pat kren lem. Support assistant principal ba ong pat oi ka kan wan. Ka kan na. Ki mak sukar ba ïoh duh, ano 75 percentage. Kin sa ïoh. Sister ka lei ko. Kiba ïoh 50 above English, we accept. Te khynnah jong ngi ki pass la ka English very poor la, te ap 40, te jar ban shah ma ki nursing ki terms, scientific terms, te jar. Te ngi kwah ban kane. Te ka kmie ka kpa te Jisu ong paralok, kam dei ma nga ngan ai phi. Te biang Blei shibun phi ïa u. Te ma nga ruh nga wan. Ym ban shah shakri nga wan. Ban shakri ïa kiwei. Jakhraw kamra ka dei ka jingshakri ïa kiwei. Ka jingshakri ïa kiwei. Ka shakri ïa U Blei, shakri ïa U Blei. Ka gospel ba nga dang pule, ba nga kong ba bakla. Ka jingïaid jingmut Elizabeth ka dei ka jingshakri ïa ki para briew. Ka tip Elizabeth, ka donkam jingïarap te ngan leh. Ïa kaba ngim tang, ïa ka jingjar, ïa ka long selfish na ka juk. Na leh. Stang te ïa jan. Ïa jan ïa te ko. Ïa leh ki leh, ki leh sha nga, nga leh sha phi. Phi ïarap ïa nga, ïarap ïa phi. Te ko service. Service ka duna bha mynta. Ka mera jakhraw ka service. Ka service, ïa no, ïa ka Elizabeth, kata, ka pop Jisu don, ban da Jisu don suk, ka Maria ka synran, ka long kmie, ïa ki 12 ki apostol. Haduh da ïap Jisu ka don bad ki. Kam ki Apostol lynnong ba ar, ka jingpynkhreh jinghiar Mynsiem Bakhuid halor ki apostol, stang bynnyngkong, ka Maria ka don bad ki ban ïa duwai lang, ban ai jingmut ïa ki. Hi, ka cooperate, nangta ka leh service ïa ki, bad ki apostol ka stang bynnyngkong ïa u bor ïa u Mynsiem. Te para bangeit baieit, ka jakhraw jong phi jong nga ka dei kata. Ïa don hangne pat shakri. Wat shu pok ban shakri. Ngi kpa ngi dei shu pok, nga shakri ïa phi. Balei nga dei shet jam nga phi dei shet phi kynte. Why not? Ngam shet nga phi. Phi dei ki kam ngam shet nga. Ba shakri. Nga dei ban shakri. Hap sngewthuh. Ba i mat ki briew ki sngewthuh sha ka jingpok shakri jong ngi shu pok ban shakri. Se dei ban shu pok ban shakri. Ba ka na. Lympung ba mynta. Te ïa man ki puk, wei puk, wei puk, ïa te ka ba. Ka la duh ba nga tip puk John Paul, puk Paulus ba ïa. Te ba ka kong ba ko shen ïa. Ha u snem ba 1964, ba wan ha Mumbai. Ka dang khynnah. Ïa ka liang ka ki tu ki. Salvation Corporate, Salvation Past People, ïa ne. International Eucharistic Procession, Eucharistic Feast, ha Mumbai, u wan. Ada pra ko Paul Bynriew. Dia ju wan, wan sa da semano, Pope John the 23rd, nangta Pope John Paul ba ar, Pope John Paul ba ar, nangta Pope Francis, u dei, Ada ris nga dang shen, ba sap sha kren ju. Sha khraw ju no no briew, we have nang ban shakri kiwei pat. Haba u long available ban shakri kiwei pat. To phi la sngewthuh ïa kaba nga ong. Para bangeit ba ka to ka dei ka bit. To long duwai Blei, ïaroh ïa U Blei, sngewthuh ïa U Blei, u ai ïa ka baria. To ngi hikai na ka. Ba ka jingïeit ba shisha, ïa u ïa ka, haba ngi pathu bud ka jinglong jong ngi. Ba ngi fail mynta, namar ngi pathu bud shuh jinglong kiwei. Bun bah ki briew babha, ki long kpa babha, ki long kmie babha, ki samla babha, shu bha, shu peit ba ki bha, ngi ba ngi ba mar. Ngan pyrshang, kumba long ma u, ma nga. Nga tyrwa kitbok kitrwiang ïa phi para bangeit, namar kata, ngan long kiba khraw pynmih na kane ka ïing, ka ïing mane kane, ngi ong ka ïing mane kane, ka ïing mane sha. Ngan tha ka ïing duwai jong shi briew jong ngi, ba ki ba ïa ka ïing mane ba nyngkong ka ïing briew jong ngi. Ki mih na kane ka ïing mane jong ka met ka ïing jong para bangeit jong ngi, na kane ka jong ngi. Khot ngi, ba trei ryngkat bad U Blei, ba trei ryngkat bad u briew. Ba trei ryngkat bad CMC, ba trei ryngkat bad ka dong. La khot ngi ba long bakhraw. Ba long bakhraw. Very good. Ïaroh ïa ki long bakhraw. Ïaroh sini ba shakri ïa U Blei, shakri kiwei. Uta nga pan kumba da ka shakri. Wei ki long mi ki ot kane ot kata. Kata. Shakri ni, shakri nga tharai, nga wai kane ka ma, sa ai ni shakri, shakri. Sngewbha ka shibun. Ka jied ka Maria, ka kmie, ka sngewrit, ka kmie ka te ka. Ka jingjop jong U Jisu, ka ma don na ka. Ma ka sa dien. Kam da pa than. Ka jop ka nga jop ka. Ïaroh ïa kata kane. Ka ai nuksa ïa ngi ba long ki briew ba ter ka, ba long ki briew ba sa briew. Ka rap ïa ngi ruh. Ngi im bad kiwei ba long ba ter ka. Ngi im bad kiwei ba sa briew kiwei. Ba Blei kyrkhu ïa kane ka jingïawan jong ngi khrui. Ai ngin mih nangne ngin hikai na ka Maria ban long ba ter ka bad kiwei, ba ter ka ban ïa long ba kloi ban sa briew kiwei. Ban ïa kaba ngin sa briew. Blei kyrkhu ba doh ïa ngi sngewbha. Ngi pynbud ïa ka jingduwai ruh, ka jingduwai jong nga, ïoh ko kum mynta tak ka jingduwai nga sngewsih mynta nga ban duwai halor ka jingkren jong nga. Mynta nga khot ïa phi ka duwai ruh. Sngewbha ïa baroh duwai ruh. Don ki nongpynkhreh nga tharai kiba duwai ruh. Iwei pa iwei na ngi wat pep ban duwai. U jingthmu jong phi mynta ka jingim. Lada phim don ei, duwai halor kito ki ar tylli ki mat ba ong. Ban long ki ter kat bad kiwei, ban long de bano, ban long kiba sa briew kiwei. Blei Trai Kynrad, Blei shibun. Nga khot ïa ki mynta ka miet ban trei ryngkat bad me Blei ha kane ka Mass, trei ryngkat bad ki nongpynïaid, trei ryngkat bad kane ka ïing ba ai lad ïa ngi, trei ryngkat bad ki para briew. Te la kata sngewbha kyrkhu ïa kane ka mynsiem jong ngi, mynsiem trei lang bad ka mynsiem sa briew kiwei. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Te bad jingduwai kong. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, Pope Leo ba-14, u Bishop jong ngi, u Fernand Dkhar, bad baroh ki lyngdoh jong ngi, ki sister, ki brother, bad ki nongtrei balang baroh. Ba U Blei un phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ki, ba kin ïoh jingshai bad jingkhlaiñ, ba kin nang lah ban shakri ïa ka balang na ka bynta ka jingpynim ïa ka pyrthei da ka jingïeit jingïaishah ïa kiei kiei baroh. Na ka bynta ka gospel. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei bad ka ri India, ba ka Mei Bneng ba ïeit kan da kan ker ïa baroh ki jingjia ha ka pyrthei. Na ka thma, ki jingbym ïadei jingmut ha ki kam saiñ pyrthei, bad ba ka jingsuk kan don biang ha ka pyrthei baroh kawei, bad ha ka ri India ba ïeit jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngin duwai na ka bynta baroh ki khun samla jong ka CMC jong ngi, ba U Blei Trai Kynrad un nang ai bor ai mynsiem ïa ka met kaba koit kaba khiah. Namar kin nang long ki khun samla kiba shlur, ba shitrhem bad kiba skhem ka jingngeit, ban ïaleit bad ïalap ïa ka kyrteng bad ka ktien ka jong me. Khamtam ïa kito ki khun samla kiba jngai bad ba lyndet na me. To phah ïa U Mynsiem Bakhuid ba un pynsiaw ha ka dohnud jong ki. Ba kin kylla kaba mut. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Jisu Kynrad ba ïeit, mynba me dang don ha kane ka sla pyrthei, me shait leit duwai sha tempel man la ka por. Kynrad ba ïeit, ngi ruh kum ki khun ki jong me, ngi wan nguh man wan dem bad wan duwai man la ka taïew lane lada ngi lah man ka sngi ha ka ïing lane ïing khuid ïing kyntang jong ngi. Te ko Kynrad ba ïeit, ha kum kane ka por ha kaba ngi dang pynkhreh ban shna ïa ka cathedral kaba la dep la jan shiteng. Kynrad ba ïeit, nga kyrpad ïa me kum ka shakri barit jong me, men sngewbha ban phah ïa ki nongleh bha, khnang ba kin noh kylluid mynsiem, ngin lah ban pyndep ïa kane ka ïing sat ka ïing sunon, ka ïing khuid ïing kyntang ka jong me. To ai ruh, Jisu Kynrad ba ïeit, ïa ka jingdap jingbiang ha ngi ki khun jong me. To ai ba lyngba kane ka jingdap jingbiang ngin nang ïoh ban noh synñiang ha kaban shna pyndep ïa kane ka cathedral, kaban long ka jaka mane Blei jong ngi. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Trai Jisu Kynrad, na ka bynta ki nongtrei balang baroh, ai ba kin long kiba kohnguh bad ai ba kin long kiba kmen, Bad ai da ka bor ka jong me kim dei ban artatien bad kim dei ban sheptieng. To ngin ïa phai sha U Blei baroh. U Blei u long uba lah ban leh ïa kiei kiei baroh tang kiba bha. Na ka bynta kine ngi kyrpad ha me ko Trai Jisu. Ngi kyrpad ha me ko Trai Jisu. Ngi shaniah ha me ko Trai Jisu. Ngi shaniah ha me ko Trai Jisu. Na ka bynta kiba pang kiba shitom, kiba don ha satlak jong ka pyrthei, khamtam eh ha kiba don ha kane ka CMC jong ngi, ba U Blei Trai Kynrad un ktah ïa ki, ka kti ka donbor tam jong u, ba kin ïoh biang ïa ki jingkoit ki jingkhiah, ïa kito kiba don ha hospital lane ha ïing, khamtam ïa kito kiba bym don lad ban phah sumar. Ko Trai, to kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong ki, pyllait ïa ki na kiei kiei baroh ki jingshitom jong ki. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me Trai Jisu. Ngi kyrpad ïa me Trai Jisu. Jisu i dang pynsot ïa tang kawei ka mat ka tei ryngkat. Ka dei ka ïing ka sem jong i bah i kong i khun. Ka tei ryngkat bad ka CMC. Ki la lad ka ïing jong ki ban long ka ïing mane Blei jong ngi mynta ka miet. La kyrkhu ïa ki, ki ïa bit ki ïa biang. Ai kyrkhu ïa ki, ki nang ai mynsiem ïa ki. Long barabor ki ïa trei ryngkat bad Blei. Ba kino kino ki kam babha. Kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ba ïa baroh ma ngi ba trei ryngkat bad ta na kyrkhu ïa ngi. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ka jar jar ngi duwai la jong jong duwai. Te na ka bynta ka jingduwai ba ri jong ngi ïa lade, ong la ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Namar ka jingtreilang jong ngi ban pynlong kane ka Mass, to ïa duwai mar ka liang. Duwai ki duwai ïa ka jan jong phi, sha khmat jong phi, sha dieng jong phi. Phi ïa ngi, Blei kyrkhu ïa ngi baroh ba wan. Blei ïa treilang. Kane ka Mass ka phuh ka phi, kane ka ïing ka treilang bad ngi, ngi ïoh ban duwai Blei. Ba Blei kyrkhu ïa ki, kyrkhu. Baroh. Nga duwai mynta jong phi baroh, duwai shabar, duwai haduh, duwai kita ba don hajan jong phi, hajan ka jong phi. Sngewbha nga kwah ban duwai na ka bynta baroh kiba shim bynta ha kane ka Mass. Naduh trai ïing, ki nongtrei balang jong ngi, secretary, chairman, ki paid nongñiah, ki trai srang, wan jong ka Mass, ko Jisu ba tip ïa ka kam. Na kata ngi wan hangne, pynsngew pynsngap hangne, ki jong kam jong ngi, shibet shibet, ki ïing ki sem, ki pun ki kti, mei pa jong ngi, kata pat, kam kane ka ïing ka sem, para bangeit jong ngi, kam ka sem sem sem. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Blei ko Kpa, me ba la ong pan, sa ai, wan, sa shem, ïeit sa prie ïa phi, la pan Blei. Ko ki khun jong me, ki ma te, ngim sheptieng, ngim lehraiñ, ïathuh ïa me kaei ba ngi ka, sa wan pdiang ïa ki, kyrkhu ïa ngi. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Number 381. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Bad kaba ngi don Kynrad, ngi sngewbha ban ai. Jingkieng jong me Trai, jingkieng jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Jingkieng jong me Trai, jingkieng jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. La ngim kor u kawei, la ngim kor ei ei. Me me lah ban Ai kumban ka para bad ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To pynkhap ïa ka jingïa ki jong phi na ka bynta ki jingïaroh burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka long bakhuid jong u baroh kawei. Da ka Mynsiem Basangnguh U Blei ngi khot ai nguh ïa me ha kane ka miet, na ka bynta ka jingkhot ba kyrpang jong me ka Maria, ba long ka briew ba long ha Blei, la jia kyrpang ban trei ryngkat bad U Blei, ryngkat bad ngi ki briew, bad kaba don ka mynsiem shakri. Ïarap ïa ngi ba pynthut bud ïa ka jinglong bha jong ka, ngi ruh ngi don la ka jong ka bynta ha ka jingim jong U Khrist. Ngi Kpa bymjukut da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. U kyntiew ïa la ki dohnud. U ngin ai nguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Shong hok ka dei ko Kpa ko Blei ba don bor baroh, ba ngin ai nguh ïa me man ka por, man ka spah, khamtam mynta ka sngi. Mynta ka jingmiet, ka miet, ka sngi ba kyrpang, mynta kane ka sngi. Ngi wan ban burom ïa me Blei lyngba ka jingsait ka Maria Theisotti. Ngi wan ban hikai na me Blei na ka jingbsa ka jingim jong Maria. Ngi la ïoh jinghikai mynta ka miet ar tylli na ka kumno pynthut bud, pynlong shisha, pynlong bud shisha U Khrist. Ïaroh ïa me Jisu me la jied ïa ka, ïaroh ïa me Jisu me la jied ïa ngi ban long ki jong me. Te namar kata ko phi khun sngewnguh, phi bna ïa ka jingkhraw ka burom jong me da kaba ngi ïa rwai lang. U bakhuid, u bakhuid, U Trai Blei ki paid, Trai Blei ki paid, Trai Blei ki paid, na ka bneng da sa ka khyndew da ka burom, da ka burom jong ngi. Rwai Hosana ïa U Blei sha jrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Rwai Hosana ïa U Blei sha jrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, ka kyrteng U Trai, ka kyrteng U Trai, na ka bneng da sa ka khyndew da ka burom, da ka burom jong ngi. Rwai Hosana ïa U Blei sha jrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Rwai Hosana ïa U Blei sha jrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka jingïadei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jingai jong ngi, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por shuwa ban shah shitom shah ïap, Jisu u la shim ïa u kpu, u la ai kti bakhuid, u la ai wai dem ïa me, u kyrkhu bad u la ai u ha la ki synran, u ong: Shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u Jisu u la shim ïa ka khuri ha la kti bakhuid, u la ai nguh ai jan biang, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa ka kynmaw ka jingbym. To leh kane ban kynmaw ïa nga. Jisu u nongpynim ïa ka Maria, ka jingtei lang ba pynim ïa ngi, u don bad ngi. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ka sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi ïa kane ka mynta ngi pyndonkam ïa ka jingïap bad jingmihpat U Khrist, tyrwa ma ko Trai U Nongkpu ka jingim bad khuri jong ka jingpynim. Da ka Mynsiem Sawrit, nga tyrwa ma jingthmu ki paid jong ka CMC, ka ïalum lang mynta ka miet ryngkat bad ngi, ka pynlong ïa kane ka jingkdiah. Ha ka nam ka kyrteng ka jingshai jong ka Maria Theisotti. Ai ngi ba ïoh bynta kane ka Mass Bakhuid, bad ba ïoh ka jingsneng jingkraw jong kane ka sngi, ngin ïoh jingmyntoi, pynlong jingmyntoi ïa kiwei pat. Duwai ma Blei na ka bynta ka Balang Sawsar, ka Khulem Shakri jong U Kpa Bakhuid jong u Pope Leo ba 14, Bishop Ferdinand Dkhar, ki Bishop ka Balang, ki paid riewniam, ki paid riewdoh, khamtam kine ki paid riewngeit ryngkat bad nga, tyrwa kane ka nguh bad ka dem ha ka kyrteng ka Maria Theisotti. Duwai ma Blei Trai Kynrad na ka bynta ki paid riewngeit jong kane ka CMC. Ka khublei ïa baroh ki paid riewngeit jong ngi jong ka Mission Compound, kaba da kyrkhu ka doh ïa kiwei pa iwei. Jong ka Church kyrkhu, kyrkhu ka doh ïa ki sawdong. Jong ka Balang Dong Mynthong, Blei Trai Kynrad, ki don hangne bad ki bym don, da kyrkhu ka doh ïa ki met bad mynsiem. Kyrkhu lem ïa ka dong Ïaw Mynsiem, ba ai lem ïa ki Blei ka jingryngkaid jong ki. Kyrkhu Blei Trai Kynrad ïa ka dong Khlieh Ïongriam, ba da ai ïa ki jingryngkaid met bad mynsiem. Kyrkhu lem Blei Trai Kynrad ïa ka dong Riat Sitsin, da kyrkhu da ka doh ïa ki. Bad ngi duwai ha me Blei ha kane ka por kiwei kiwei, nga khublei ïa ki, sngewbha kyrkhu ka doh ïa ki. Don kiba shitom ba pang na ka CMC jong ngi, sngewbha kyrkhu ïa i Kong Philomena Suchiang, ki bym da koit da koit ba jingpang, sngewbha Blei kyrkhu ka doh. Ïa i Bah James Syrmang, ba shitom ba pang, Blei, da kyrpad ïa me, me ba tip ïa ei ba donkam tam ka jong ngi, ai lem ïa ki ïa ka jingkoit jingkhiah bad mynsiem. Ka pdiang ïa ngi, ïa ngi ba dang im, ba ïaleh shitom, ba trei lang bad Blei, ba trei lang bad para briew, ba long nongshakri ïa ki para briew. Ïarap ïa ngi ban leh kumba leh ka Maria mynta ka Sngewbha ban ïohsngew na ka jinghikai. Ka pdiang ïa ka mynsiem ba la khlad noh, ba la khlad ïa ngi. Ïa baroh ka mynsiem ba la khlad ïa ka pyrthei sawdong. Ko isynei ïa ngi ba dang im, ba dang lah ban ïaleh, ïarap ïa ngi ban don barabor ka mynsiem ïaleh ban poi sha ka thong jingim. Kita baroh ka dei ka burom, ko ïa jong me Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan da me Blei U Kpa badonbor, ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Kumba la kyntu ïa ngi u Nongpynim jong ngi, bad kumba jinghikai Blei jong u ngi don ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me, ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Jynjar mo ïa me Blei Trai Kynrad, la pyllait ïa ngi na bun bang jingmynsaw jingma jong kine ki saw sngi bad mynta kane ka sngi kaba san. Mynta ka miet ngi pan me Blei pyllait lem ïa ngi na ka jingbym kloi ban ïatrei ryngkat bad me U Blei bad ki para briew. Ïarap ïa ngi ban long ki bym kloi ban long ki jingshakri hok ïa ki para briew. Katba ngi dang ap kyrmen barabor ki jingwan paw Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Trai Jisu Khrist, phi ong ki apostol jong me, ïa ka jingsuk nga ïehnoh bad phi, ïa ka jingsuk nga ai ha phi. Kaba mut ka jingkyrkhu ka jong me. Me la kyrkhu ka doh ïa ki Jisu namar me ki trei ryngkat bad me ha kiei kiei baroh, me duwai ïa ki. Bad da kata jingtrei jong ki ka long ruh ïa ki ban To ngin pynkloi bad shakri ïa kiwei. Ai lem ha ngi ïa kane ka mynsiem ïatrei bad me bad shakri ïa kiwei. Ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Shisem bad U Khrist, ngi ai khublei ïa ka biang u, ka ïa ta mar ka biang. U Khun langbrot U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. U Khun langbrot U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. U Khun langbrot U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Dei une u Jisu, ba ki apostol ki la seng sha kane ka nyngkong mynta ka miet, ki ïa kdiah kpu, ba sngap ka ktien jong U Blei, jingsngap ka ktien jong U Blei, ba haduh ka ktien jong U. Para bangeit, ba ïeit, kane u ban khot ïa phi ïa nga ha jingïashem bynta naduh Rosary haduh na por ba pdiang ïa u, ban da phi la pdiang kata ïa u. Nga ai phi kito ki ar tylli ki jingïaid ba ngi ïohsngew, Blei u kren ha ki kyrdan miet, ïa ki bei pa ki shnong kam jong phi. Suk ma ngi namar kata ba sa khot ha ka jingkhawai U Trai. Kan ai kumne ïa phi baroh, amen. Ta ngi dei bun. Kaba kum kaba special mass, group mass, saba pdiang shyntur, na nga ong ka met ka snam Khrist, saba amen, Khrist u ïa phi. Number 212. 212. Jisu uba im, U Khrist uba im ha nga. Ym dei shuh ma nga uba im, U Khrist uba im ha nga. U im, U im, U Khrist uba im ha nga. Haleluya. Ym dei shuh ma nga uba im, U Khrist uba im ha nga. Ym dei shuh ma nga uba sah, U Khrist uba sah ha nga. Ym dei shuh ma nga uba sah, U Khrist uba sah ha nga. U sah, U sah, U Khrist uba sah ha nga. Haleluya. Ym dei shuh ma nga uba sah, U Khrist uba sah ha nga. Ym dei shuh ma nga uba ïeit, U Khrist uba ïeit ha nga. Ym dei shuh ma nga uba ïeit, U Khrist uba ïeit ha nga. U ïeit, U ïeit, U Khrist uba ïeit ha nga. Haleluya. Ym dei shuh ma nga uba ïeit, U Khrist uba ïeit ha nga. Ym dei shuh ma nga uba jied, U Khrist uba jied ha nga. Ym dei shuh ma nga uba jied, U Khrist uba jied ha nga. U jied, U jied, U Khrist uba jied ha nga. Haleluya. Ym dei shuh ma nga uba jied, U Khrist uba jied ha nga. Ym dei shuh ma nga uba im, U Khrist uba im ha nga. Ym dei shuh ma nga uba im, U Khrist uba im ha nga. U im, U im, U Khrist uba im ha nga. Haleluya. Ym dei shuh ma nga uba im, U Khrist uba Dei shuh ma nga u basa, U Khrist u basa ha nga. Ym dei shuh ma nga u baïeit, U Khrist u baïeit ha nga. Ym dei shuh ma nga u baïeit, U Khrist u baïeit ha nga. U ïeit, u ïeit, U Khrist u baïeit ha nga, haleluya. Ym dei shuh ma nga u baïeit, U Khrist u baïeit ha nga. Ym dei shuh ma nga u baïeit, U Khrist u baïeit ha nga. Ym dei shuh ma nga u baïeit, U Khrist u baïeit ha nga. U jied, u jied, U Khrist u baïeit ha nga, haleluya. Ym dei shuh ma nga u baïeit, U Khrist u baïeit ha nga. Ngi sngewnguh ïa me Blei Trai Kynrad na ka bynta ki jingkyrkhu kyrdoh jong me halor jong ngi iwei pa iwei bad halor ki ïing ki sem jong ngi, ki khun ki baroh. Ngi ïoh ïa ki jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Wat lada ngi ïoh ha ka jinglong ka ri jong ngi ruh ngi don ki jingpang malu mala. Khublei shihajar nguh Kynrad na ka bynta ka bneng kaba rkhiang kaba me la ai ïa ngi ba ngin lah ban pyndep ban wan sha kane ka Mass jong ka CMC jong ngi na ka bynta ban pyndep ïa ki kam mynsiem ha ka jingïadei jong ngi bad ka kmie bneng ba ïeit jong ngi. Ngi sngewnguh ruh ïa me Kynrad na ka bynta ka jingbha ka jingsbun ïeit jong i bah bad jong u kong bad ki khun ki kti kiba la shah sngewbha ïa ngi ban pynlong ïa kane ka Mass hapdeng ka jingbun kam bad ka jingleh shitom jong ki. Ngi tip Kynrad ba ki shitom na ka bynta ban pynbiang pyndap ïa ka jingdonkam naduh ki miej ki shuki bad naduh ki sha ba ki la khreh na ka bynta ban pynbiang pyndap ïa ka jingdonkam jong kum ki paid Khristan bad jong i Phadar. Khublei shihajar nguh Kynrad na ka bynta ka jingbha bad ka jingsbun jong ki. Nang theh shisha shuh shuh ïa ka jingkyrkhu kyrdoh jong me halor jong ki ba kin ïoh barabor ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem, ba kin don barabor hapdeng ka jingïeit bad ki khun ki kti ki kyrdan ha baroh ki liang. Khublei Kynrad khamtam ïa i Phadar ba ïeit jong ngi ba me la ai ïa i jingkoit jingkhiah ba i lah ban pyndep ban sam ïa ka met bad ka snam ba kordor tam jong me ha ngi ki khun jong ka CMC. Ngin ïoh pdiang mynta ka miet bad kumjuh ruh ka jingtngen mynsiem na ka bynta ïa baroh une u bnai ha ka jingïadei bad u bnai jong ka Maria Theisotti ba ngin pyndep ïa ka jingduwai rosary jong ngi ha baroh ki dong ki ïing dong. Nang ai shuh shuh Kynrad ïa i Phadar ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ngi sngewnguh Kynrad na ka bynta baroh ki jingkyrkhu kyrdoh jong me naduh ki rangbah balang ki kmie balang, naduh ki rangbah ki kmie, ki longkmie ki samla samhoi bad ki khynnah rit baroh ba kin lah ban pyndep ïa ka jingduwai rosary ha kine ki por ba la dep bad kumjuh ruh haduh ba kut jong une u bnai. Na ka bynta kane ngi sngewnguh bad ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Trai Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Junom la junom, amen. Ngi ïaroh ïa phi, Trai President, ai ïa ka kawang, kum ba ngi Blei, ngi ïaroh ïa Blei. Bad ki Blei balang jong ngi, ki para bangeit baroh, ki samari, Blei ngi, la kan kemas, to, wan ta, ba sa jam jong Maria, kmie jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Te, kot i sa ba ka por, ba i ba. E khublei baroh, e khublei Maria. To ngin ïa duwai. Shihajar nguh ïa me Jisu Kynrad, na ka bynta kane ka miet kyrpang. Khublei shibun ba ai lad ïa ngi ban pynlong kane ka jingkdiah kpu kane ka jingkyrmen. ban sah jingkynmaw sha ka jingim jingkiew ïing wei pa wei. Ba Jisu ba shibun ta ka jingkyrkhu ba me kyrkhu ïa ngi. To nang kyrkhu, nang kyndoh ïa ngi wei pa wei. Nang ai lem ïa ngi da ka jingaiei ba ngi donkam met bad mynsiem. I pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingim ka sla 192, ka sla 92. Ka jingkyrkhu. Ka sla 92, ka jingkyrkhu ba kyrpang. Ka ïasaid lem ka pynïaid jong ngi, ka ïasaid lem ïa ka kata ngi sngewthuh. 92. Jingkyrkhu, ka jingïasaid lem jong ka Maria, Kmie jong ngi, ka kyrkhu ka doh ïa ngi. Ïoh. Sla 92. Hadien kata, hadien kata, sngewbha jingkyrkhu sla, ka beh jingïa ka khreh ka khreh, ka jingmut bym long, ka jingmut bym long, ha ka jingim mynsiem jong ngi. Ka jingkyrkhu, na ka jingïasaid lem jong Maria Kmie jong ngi, ka ïarap ïa ngi sa, ne ka dak ka Ka jingïarap jong ngi ka long kyrteng U Trai, pyrthei kyrteng ban kynriew. U Blei ko Maria, Blei Trai ban pha da kyrkhu ban kyrteng ngi te. Ko soh ko jong Kpa Jisu. Ko Maria ko Kmie jong U Blei, duwai mynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ngi ïaphet ri, ha ka por jingïada jong Kpa ka dok ka Blei bakhuid, bad mynta jingkyrpad jong ngi shitom. Hynrei pynlait ïa ngi ka por jingïaseng baroh, ko Khrist khlem burom ba la kyrkhu. Ko Maria, kane ïarap ïa ngi Khristan. Ko Trai, to sngap isynei jingduwai jong ngi, to sngap jingduwai jong ngi. Ko Trai u don ryngkat bad phi. To ngin ïa duwai ko Trai bakhuid, Kpa bakhuid, Blei bymjukut. Te la pynkhreh pynkhreh ïa ka met, ka met jong ka Maria, ka long ka jaka shongnia jong u. Ïarap ïa ngi ba burom ïa ka da ka Mass ba kyrpang mynta ka miet, ngi pynthut bor jinglong babha jong ka. Ka jingïatrei barabor ne ryngkat bad U Blei, ba ka jinglong ka jingkloi shakri ïa ki para briew. Ha man ka jingdonkam jong ki, kumba la leh ka Maria. Ba ka jingkyrkhu jong U Blei Donbor baroh na kata, ka kyrkhu ka doh ïa phi ryngkat bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngan synreit ïa phi da kane ka Mynsiem Bakhuid. Number 261. 261. Angel ki wai ha me, la ki duitara ki tem, sur ba jang ka shlei kylleng, jingbakhraw ki wai ïaroh, Laudate, Laudate, Laudate Maria, Laudate, Laudate, Laudate Maria. Rwai ri samla phi bynriew, rwai kmen lang ki seraphim, ïa ka kmie ki jaitbynriew, met mynsiem la shim sha me. Laudate, Laudate, Laudate Maria. Laudate, Laudate, Laudate Maria. Ha ka khet phyrnai ka shong, lem U Khrist U Khun U Blei. Ha ka ding pansngiat ka wong, pat angel sawdong ki kren. Laudate, Laudate, Laudate Maria. Laudate, Laudate, Laudate Maria. Sim ka ri jong ngi pynlong, syiar pansngiat kordor ngi ai, ri jong pha ngi pynpoi, ha ka kmie kyntiew burom. Laudate, Laudate, Laudate Maria. Laudate, Laudate, Laudate Maria. To ngin rwai ïaroh ïa U Blei, To khublei shibun i Bah Marbaniang, dei jingkwah u Phadar ïa u Kolong, ïa u Officer Bachelor, ïa u Mynsiem Shitkmen. Jam ni Kolong. To khublei shibun Bah. Sngewthuh ïa ka jingpun ïa phi, to ka kata. Ban pynshlei ïa i ba sngi. Te khublei shibun ïa i Phadar. Ba mynsiem ïong i u wan ne ka sngi. Te ba i por i wan shah, hynrei ne ka jingïaphone i phone, hynrei ïoh sa i Phadar ba u wan ne ka sngi. Pang ma ïa phi, ma i na bru i ngi biang. Ba phi wan hapoh ka ïung ka sem, hapoh CMC. Te khublei shibun, shisien ba. Ïa ka jingshibun mynsiem ïong phi, wei kong Rosni, na ne phi ju jingtnga na kong. Khublei shibun ïa phi. Khublei ïa ki duk ki khon ki kti ïong phi ki wa ïa em lang ha ka ïung ka sem. Kamjooh khublei ïa ki man rangbah balang, ki bei balang, ïa phi ki man bei, ïa phi ki man pa, ki man ruh. Waroh ki wa dei shim bynta lang ha ne ka sngi. Ne ka sngi to ka sngi ko wa kam u pa mynsiem ïong i to ka sngi. Ka sngi ka Mass ïong ka Maria. Ka Mass ka bei ka ïong nga ka ïong phi. Ka Mass ka jutang ba thymmai. Ka Mass ka bei ka nongpynim ïa waroh kawei. Ka mother of all the living. Kane to ko wa kyrkhu kyrdoh ka jingim ïong i ha kane ka generation ko wa kane. Te khublei shibun ba ïa phi ïa wa em lang kine ka sngi. Ïa wa kyrkhu ïa wa ka CMC ïong i u nang ku u nang pa ka ki wan ki wan ki bynta ïa wa phah CMC. Khamtam ha ka mynsiem ka ïong nga ka ïong phi ïa wa mynsiem bakhuid wa em lang u wa i. Khublei shibun. Khamtam ïa u ma kyntu. Wa ne ïa. Hynrei ne i khublei na wa ïa u shuwa i khublei na. Te beli ïa. I khublei ïa u, i khublei ïa u ma kyntu. Kamjooh la ïa choir, choir, khamtam choir ka ba ne. Khublei shibun. Sijang. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Dohnud Bakhuid jong u Jisu. Ko Maria Kynrad ki Khristan. Ko Mother Teresa Bakhuid. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Amen. Ka jingïaseng ïung ha kane ka sngi Blai wa poi, man ka ha ïong ma Rudolf Laloo ha tai ha. Ïong ki ha PHE. Khlieh Langcha, ma? Haitu Khlieh Langcha. Heipor 6:30. Kane toh ka jingïaseng ïung, jingïachem lang ïong waroh ki dong. Bad la dei pynlai ïa kane ka jingïaseng ïung da ki samla. Te sa kawei ka jingpynkynmaw ïa ki mynstep ka sngi, ïa ki para rngei, ïa ki khon khynroo khyllood, ïa ki man bei man pa wa mynstep toh ka pali ïong ka dong Mynthong wa ka Khimusniang Khlieh Ïong Riang wa Bakhuid Ïong Mane. Te sngewbha ham ong tip de ne. Te kane toh ka jingpynbna te sngewbha rah ïa kane ka khubor sha ki dong ïong i wa u la leh pynkhuid ki ïong mane mynstep. Khublei shibun. To ba i ong ba hap in ap ba in sa ai sha ïa ki. Sa kawei ka jingpyntip, mynstep hi por 5 step daw im ka first monthly recollection ïong ka seng Khro. Te kyrpad ïa phi ki bei ki pa kiwa im hini, ïa ba phah ki khon ïong phi na bynta ka sakramen jingpynïasuk. Ha waroh TV hapoh parish ïong i u snem ïong ka sakramen. Te mut kam ka seng Khro ïong ka CMC, him ïa kani ka lad, ïoh u pdiang shuwa, ïoh u leh shuwa da kani ka ha khmat ruh, bad hadien kata dang u pait wan sa ki ïi kiwa em kam. Te khut ka seng Khro, khut ka leh ïa waroh ki man bei ki man pa kiwa sñiaw em kam, ïoh u wan sha ka sakramen jingpynïasuk, ïoh u pynthymmai da lade ïa lade lyngba ka sakramen ïong ka jingpynïasuk. Khublei shibun. Ka jingpynbna na ka Ïawngsiang Khliang Riang, wa mynstep ka jingduwai rosary to man ka ïong ka Kong Edwina Swet. Kong Edwina, sha Mihmyntdu, Kong Edwina Swet, sha Mihmyntdu, te kyrpad ïa ki wa toh liang shaitai, wa ka Khliang Riang, wa ka Ïawngsiang, wa sñiawbha ki wi beh, wi beh ïa buh ka por, ka por te buh shi san shiteng, te ep ïa Kong Edwina ni. Ka mon kong biang hi, biang hi san shiteng. Wa toh daw em program hi hadien ka jingduwai rosary. Te khublei shibun mo. Ka. Ini kyrpad ïa u ma Plan no sñiawbha phi khublei ïa mynstep ka subject kong best ba ïa Kong Edwina. Kine mouthpiece ne kine mouthpiece. Sa shisien da kyrpad ka ma da sñiaw hi u da ong ka Bokris wa mynstep ka pali ïong ka Mynthong wa ka Khimusniang. Sñiawbha.